Kajing suba sya penyap kawai ke long keme na mairang kabla itu kerteng kum kokong dari sya lingdo kensi bat ikhu ni badang ar benai hakaba ya ka met yap jong kini ki shikme shikun la lap napo ka jaka penlang hasnong langtor haka step jong ka ar tare glober araja arpusan kala kata mat yong ya ki bahi hasam jong kini ki ar ngot ki bensim ki bala klat no bat kum ju ru ya ka snong ka thau barok kawai hakaba hadu menta ompat la ban yo jingtep ba mano bala le ya kani ka kam bat kum no kala ja kum kajing bot dien halor kene kajing ja na kalyang kaseng New Trap Youth Council HYC Mauthat Rishan Circle haka jialam usamla shembor langren u president haka shpotere ulber arja arpusan kala lej banya kendu yo superintendent of police ka Eastern West Khasi Hills district uba di Kriem ban wat jingtep ba haru katno kajing toket kala yad Habakran sikilat pathai kubor usamla shembor ulaong banakalyang USP ula penpau bakatanat pulit ka khlam syong klikti bat kala le ila ka jong ka kamram ban sim kya ya kani ka benta Henry namar ka jing bampat yo ya ka kai pot postmortem kim pat la ban le kumta nakalyang uba shembor ula kentui katanat ka koi ka khia khamtam ya ka sarkar jilla baka district ka ladon kam ban don no yala ka jong katanat forensic ban le ya ka postmortem namar ba kum kini gi jing jab ka bu jing e ya ki pat ba namar ka shimpor ban le ya ka postmortem lada ra shakiwe ki district ka jingwan ka jongi kum kaseng ban ya kendu ya une uhe du jong katanat police jong ka district kadai halor kawai na ki jingja ha ka bale si di pajba nong chonong jong ka Eastern West Khasi district bat kum juru jong ka jalahi borok kawai PUE ya ka jingja kata kadai hak snong langtor kawai ni ki snong ki badan markhab bat ka snong mairang Eastern West Khasi district PUE ya ka jingja hakaba kawai na ki long kumi rengkat bat ikhun i badang arbanai ila khlap no haka jingja ka ba let's say PUE lingba na gilat pathai khobor ya ka jingja kabla ja ya ka long yeng nagalang jungi kum ka seng ni dap da ka jing susi ban yu i hang thi hapo ka snong langtor nagalang ka jung USP ula kren sai pada kanal yang ke police department ka klam syong pikti kala le ya la ka jong ka kamram nagalang jungi kum ka seng ru ni snow ya ka ban pen pau ya kata ka jing snow ngu ya ka jing sim khia nagalang ka police department hoi marka dei ka kam ka jongki mere kumba long menta nagalang ke police department bat kumba USP ula kren sai ba umpat la ban ong kumnu hai bade bar kane namar ba hadu menta kidang up ya kate ka postmortem report ka ba nagalang ki bor ki bade pet ki la le menta hangte hapo nigrem te hagaje ya kren ga jongi bot USP ula ong ba la kumnu kane ka postmortem kala ban poi la sai le ne le si ban pendap titat hadu bangi leyo ya kane ka postmortem report ngin sayo ya ka ban batai bali lajia ya kene jingja hatu kala bandai ke jing syak peniap lane hatu kade kala bandai ka jing peniap hi ya kata ngin laban ong ti kumba kalong menta ban ngidang abek ya kata ka postmortem report na kibor ki badai bandu ya ka jing em bro let's say kalong ka ke bangin laban pediang season jia hadu artli ki mensem bro let's say kade ka khubor kaba pen sengungiu let's say ya kinong snong om tang jong district Eastern West handrai jong ka jalahi borok kawai hadu katno kata ka jing sngu khuslai lan kata jing sngu diau jong ki bahing hasam khamtam tang kita ki belak mat ya kabakum kene ki kam ki sutu hadu katno ki pang mensim ban yu i ya ki baik bathan ban yu i ya ki bahing ki mat ya kabakum kene ka jinjia tungi kum ka seng ni sngu ya ka ban kentu ya ka tanat jong police department ba mas niyo ya kene ka postmortem report kumba isar ispil ong bala ban yo la sai la ni la si te mas niyo ya kene ka postmortem ni kerpat la kumno ba kin penstet ya kam khnang ba kin yo no ya ka ban le ya ban kam halor kene ka jinjak laja hangthi hapo ka snong langtor kata kade ka jing kerpat bar ka jing kentur ha jong por nagalang jungi kum ka sang nagalang jungi ni sngo ya ka ban pen pau khamtam chaka tanat jong ka koi ka khya jong ka district bar khamtam jong sarkar jala ka district Eastern West kalau don kam ya ka department haga bade bat ka forensic department haga ban le ya kini ki postmortem gi ba fair nomor la da jia gi ba kum gini jia gi ba ka bu ya ka jing e pa ba nomor ba ka simpor slam haban transfer nang ni namerang Shopo East Khasi district ti kai ka ban kalyang jungi kum ki noilam jong sang ni pensngo lengba kanika lat pathai ko bor ka long ba ka sarkar ka ban sim ya kanika we ka point
bahapo District Eastern West la idon kam bandon ya ka forensic department khnang bakan pensuk ban ai ke chakri na kamta ki pajba ladawan kum kini ki kam ti nagalang jungi kum kaseng ni karman ba hadin ke jingyo ya ka postmortem nagalang ke polis kan le ya la jong ka kamram Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya